Blei J.P baro yang sngewbha J.P syakani ka program jong ka Good News TV bat kani ka step idon haka benta jong ka jingpuson Ka Ktien ka jong Blei ka bangi ong ka devotion bat hakani ka step ini pej halor kani ka weipat ka mat bat kata ka long ka Koit ka Khiah haki Jinglong Mynsiem na ai ku Blei J.P baro haka kyrteng jung try nong pen im jungi U Jisu Khrist bat nget kani hi kan ai bor yangan kong bat ingi lang baro bangin puson na Ka Ktien ka jong Blei kambu nangi bat kalong ka badon kamru bangini julet check up ningi khmi ngi sumari ladi haka bayadei bat ka Koit ka Khiah haki met ki phat ki jongi sisien si jingim neman laka poru lakalong sisien sisnem neman ka hnriu benai bat kum ta teter ban khmi bangin pej laki biang ne em kum ki x-ray halo ki khot met ki jongi ki test ke bangile lakalong haki khmat ki score ki benta ki khot met ki jongi bat kum ta teter bat ngidaya kendu ru ya ki doktor ban yo ya ki dawai lada don kam kini baro ki long ki ba mento shibun ya ubriu baro la ulong uba temen la ulong uba rangba ni khnum iknaru bangin la ban penkelah ya kerukom im hala kalong haka bam kadi khamtam ki de khotmet ki jongi bangin khnang bangin dublong ki ba Koit ki ba Khiah haka ju ka rukom ru ka jingkeli kami kumno pat haka liang ka Koit ka Khiah ka jongi haki Jinglong Mynsiem spiritual health ka Jinglong Mynsiem jongi ru para banget kalong bangi don kam manla kapor bat hak lakapor ban khmi ban pej khnang bangi nyoi ningi mat kumno bat ngisan kumno ni ngi kenran din haki Jinglong Mynsiem khamtam kum ki banget ki khun Kristan ngin phai kum ka jingpuson ke jongi menta syaka nongrim jong ka kitab jingpen pau ka lenong ka ba ar bat ka balai ka bangin syam ya ki kentin ki jung Jisu hi bo pen kan mau ya ki katto kat ni teli ki balang da ke jingkeli ka balong ki ba kenjam Mynsiem ka ba ong ki khriat ki long blem ni ki shit cold lukewarm or hot kumolong ka khot men ngin khmi ha ki thermal scanner ki jongi ya ke jing shit ke jing khriat kum taru ya ke Jinglong Mynsiem ngin khmi kitab jing pen pau lai khat san khat riu ko ong nga I thu ken ya ki jingle jong pha ba pham long ka ba khriat lamni ka ba shit nga da kwa dik ba phan da long ka ba khriat lani ka ba shit kum ta na ba phalong ka ba shusat khriat ru em shit ru em ngan sa prieno ya pha na ka shintur jonga utrai Jisu hangni upen pau ya ka Jinglong khriat ka jing saat ba ka jing shit khriat ka balong persya ya U Blei saat ka balong pleng bat shit ka balong ka jing shit hem ni kum ka ding ban trang tang ya u haka ba ya dei ba ka Jinglong ka ba kenjam Mynsiem ka dawai ka ban long uba shit hem kum ka ding larang ilong ki ba khriat ningi shus an kumta ngin ailat ya ki ban kata ya ka Jinglong Mynsiem ka jongi namar kata tu ngin ya khmi ya ki ta ki jingthmu haka ba kumno ngilong bat kita ki jingthmu haki ba kenjam Mynsiem kinlong ka ba nungkong Ka Ktien U Blei haka bangi mani ya u bat haka berdoai syau ni penlut bat ngi ai ya kapor haka bangi puli ne em ya Ka Ktien ke U Blei nga puli nga pusan bat nga pla ne em ya Ka Ktien ke U Blei kolosai lai khat riu ko ong ai ba Ka Ktien U Khrist kan syong kerhai hapo jong pi haka jing start baro da ka ba hikai da bat ka ba sneng paralok haki sam haki jing ruai bat ki jing ken ut ki ba kenjam Mynsiem da ka barwai da ki jing ai ki do nun jong pi sha U Blei haka ni ka dekhot ki kentien ki ba ong U Khrist
kan syong kerhai ka thau ba lada ngi sya ba Ka Ktien ke U Blei kan syong pahu hangi Ka Ktien da shisha kan penyat ne kan penmi ne kan penlong tenrai hangi ban penkendu da kabor Ka Ktien U Blei kalong kabala ban trei shibun hau banget ban useta namar kata utip uyale ban keni jendat kat bala Marcus sau khan san khot kaong kini tikilong kita ki baharut lenti hakabala bet ya Ka Ktien Henry habakilayo sngo kumni ru usaitan uwan bat urong no e kata Ka Ktien bala bet hakidono jongki usaitan hi ngitip ukjam no nangi Gospel Marcus sau khat khandai ka ong ti kijing khuslai kani ka perthei bat kijing syukur hakaspa bat kijing kwa syapang kiwei de habaki yelek hapo kia kejap ya kata Ka Ktien ti kam seiso syu namar kata kadau baro hi kalong ba Ka Ktien ke U Blei batang makahi kapen scam ya kata ka jinget hangi bat kendat syarut ya kita kibat hala baro kawalam ya kabor bahapo hangihi bangin yang yele ya ki ei baro bat Ka Ktien ke U Blei kalong ka atiar ka wanlam Mynsiem ngin mani habangi puli Ka Ktien ke U Blei ngin mani bat habangi mat ke jing penpau na Ka Ktien ke U Blei ka jinglong bat ki boten rai U Blei kalong ka jubab na ni ka response ke jongi na ka do ka bawan na ka do nut ke jongi bat kata kalong bangin mani Yones sao arpulai apusao ko ang nri ka por ka jab kalong mentaken habaki nong ya mani Blei ki basisha kinya mani ya ukpa haka Mynsiem bat haka basisha na ba ukparu uwat ya ki bakum kitak ban ya mani ya U Blei ulong Mynsiem te kadai ya ki ba mani ya ban mani haka Mynsiem bat haka basisha hangni ki kentin Mynsiem ka thau ya ka bawan na ka basya try ka ba nasakpo ka Mynsiem bat ka basisha ka ba thau ya ki ki bamle menle arsap Henry kumba kalong sisha ken Ka Ktien ka jing mani Blei jongi shimet kalong ka basisha mo hanga bat hapi bat ka wei pat habangidon ya Ka Ktien ke U Blei bat ngi mani ya kadai ka jingduai ban ya selok bat U Blei leng baki jingduai kadang yai longmu hanga bat hapi man ka sngi ka jing penjen sur ki por jingduai kumba U Jisu udawat ban long marwei jar bat lau pa kalalong ka baro shimit ni shwa ban sedang ya ka sngi ngibu kerpang ya ka por ban ya syem ya U Blei hagi jaka pulit ki jongi kala kalong hakanu ka por ni baro shi sngiru dakaban ya hakal jong ka jingduai hangnu hakabanga bat mapi ngidon kabaar ka jinget jongi ka jingim jongi ka sya ha ka jing shapting ka jing bomnget ka jingdu ka jing kermen ki balan shop halo ka jinget ka jongi ha U Blei ka jinget jongi shwa hakipor ki bal snem ki balalet jong ka pandemic kilong kumno bat hadin ka pandemic kilong kumno pat kalong ka jingkeli yanga bat yapi lak ka jingtrang ka jongi ban wat ya U Blei ban syakri ya U Blei man la ka sngi la hakaying kisem ni shikaying ka U Blei kum kino ki benta jong ki jing syakri ki bang yo ka tho kumno haka jing im ke jongi Hebrew khatwei nri ko ong nri klem ke jinget om la ban pen sngewbha yu namar ka dei yu taw ba wan hajan U Blei ban nget ba udon ba ulong u ba ainong ye kita ki ba wat yu ka jinget ka dawa ban nget ba U Blei u dei u ba a u hi u ong ulong wei ban pediang bat ban but ya ki hukum ke jong u ban be ban but ban pendep ke jing khot ke jong Blei ya ka jing im ke jongi kan yai ne hakata ka lenti kan long ka thong wat la ka long ka ba bat ka bam iti kenaru ka jing shapting da shisha ka nyukor ya Ka Ktien ke U Blei bat ki kular jong u da ka ba
ka penhiar bat ya ka bangi la ban penlong henry ka jinget ka badang nyokor ya ka ktien ke U Blei bat ki kular ke jong ka kentiu kham halor ban ya kata ka bangi la ban penlong rum khat shipho khat nyu ko ong kum ta ti kata ka jinget ka ja na ka basngo bat kata ka basngo da ka ktien ke U Blei ken habangi penut por bat U Blei bat mengisya ba Mynsiem bakhuj ban itu shu ya U Jisu Khrist hangi bat walam ya ka jing penpau ka ktien ke U Blei haki Mynsiem jongi te kanda walam ka jing scam ka jinget hangi ka jinget ka long ru da ka jing ai U Mynsiem bakhuj kabalai ka jing trang ka do nun lani ka bangi ong hakitin pareng heart check ka jing bitar ki jingele bat ki jingdom ki long persya ya ki jing jamnut ki jing sngungu ba ka jing jai ki dai ki benta ba ka do nut jongi ka ket u apostle Paul ong kam ki apostle arpusa khan riu hakani ngahiru nga penlin ya la die ban yo klem daput ya ka jing ya tiplem ka ba klem pentut sha U Blei bat shaki briu hakani ka dukhot ni yu ya ka jing trang ban yo ban penlin ban le klem daput bat kata ka jing ya tiplem ba klem pentut ni ka ba klem penwit kani ka tho ba ka jinglong briu bun sin ka wan na ka do nut ka bala ban penwit ni ka ba pentut ya U Blei bat ki briu da ka bale persya ya ka jing ya tiplem ban buram ban pendem hakmat U Blei bat don ka Mynsiem ka jing sngurit ban penyesuk para briu kat bala ladala rung sya ka jing pentut ka jing bitar tu kan mi no pat da ka bangi aingu bat ngi sngungu ya U Blei ka basaw ki khmat ki skor bat ki jing perkhat langila longmo ki ba pet ngor ya ki ki bangi yu ni yo sngu bat ngi mudur ki bangi yu bat ki bangi yo sngu ka ta mu ya kita ki jing perkhat ki jing mudur ba ki jing mut ka bangi ong ki emotions ki jongi ka bangi perkhat ni mudur bangi sngu ka tapat ya bat kayalam ya ki jingle lan ki behavior ki jongi ya ki jingjit ki jongi ki choices ki jongi bat ki rukom im ki lifestyle ki jongi langi du jingkermen ni bitar ni langi don ka jinglong dur ka bombyang na ka jing bitar iwei ka bangi pet ni sha skor bangi ai puson ni perkhat kalong ka badon kam kum ki banget kasam ka shispa khat khandai shispa lai phoko ong ka ba pli ka ktien jong mi ka ai jing shai ka jing pen scam bat ka jing pen shem phang ya ki bashida ka jing shai ka weng no ya ka jing dum ka hok ka kendat ya ka jing syukor bat ka jing suk blei ka kendat no ya ka jing shep ting bat ya ka jing kulmar ka basan bat ka bakhat do ka jing it kum ka jing khmi ka jing it U Jisu ong Matthias arpuar laipunyo laipundai udaya thu hau men yau try uba U Blei jong me daka donut jong me baro bat daka Mynsiem jong me baro bat daka jingmut jong me baro kani ken kalong ka hukum ka baningkong bat ka bakrau bat ka ba aru kalong kumta men yau paramarjan jong me kumbai ladi ban yau Blei kalong ru ban yakiwei lemdangi kelah ke bamut kin mi ki dak na ki pop bangi klem pla kum ki jing kenya ki jing khuslai bom dan jing pentingan ka dawaru bangi dei ban pla ban pen khu bangin mat ya ki jing pen im what bread no nanga nakhmat jong me but what shim no ilau Mynsiem ba khu nanga ong ka sam ka basan phui ki de khot chi pho ru khat sa ai ba U Blei ka jing pen im jonga ki thali jonga kan ruai jam halor ka hok jong u manla ka sngi bat kani kalong ka bor jong ka Koit ka Khiah ha ka jinglong Mynsiem ka jongi ka jing khot hi kalong bangi dei ban khmi pha shimet manla ka sngi bangin yai pla ya laki pop bat ban kala ka bamut khnang bangin yo ya ka jingkot jing Khiah ha ka jinglong Mynsiem manla ka por te U Blei hi un map un pen khuat bat un pen yo pat restore ke bangi ong khtien pareng
yangi syaka jingim ke babom jukut iwei yones iwei kendai ngan penkut ke ongkum ni larangi pla yaki pop jongi ulong ubayai ne bat ubahok uban map no yaki pop jongi bat ban penkut yangi nakabam hok paro tungi phai U Blei haka jing duai atrai bab hangi ai ngu yemi yakani ka step naman penkan mau yangi mangin khmiet halor ka jingkot ka Khiah ka Jinglong Mynsiem ka jongi iarap yangi bangin phai Ka Ktien ka jong me ngin le kamon jong me bat ngin yai duai ngin yai khmiet shami man naka khlemat juga jingim ka jongi naka Mynsiem juga jing it kumamela penkan mau mamela it shwa mami yangi kanlong ka bor yangi Demakani ka sngi baki sngi ka jingim ka jongi ka buram ka jingu i ai shami teng Jisu pan amen